Kartu kat Nepal hadin ke jingyat pat ba ki nong shong shnong ka Langtor ha East and West Khas District ki seng ki senjok baper ha ka khat wait regular arja pusan ban penram ya ke jingjia Suba Shah Pynïap ka Longkmie bat Khun shenrang badang banai jongka ha ka blalap ya ki met yap jongki na ka jaka penlang ha ka te ke shnong men ha ka step jongka regular arja pusan la yo jingtem bagi Pulit ka Mairang Police Station kila ra Tohkit yo Briew ha ka bayar day bat kani ka jingjia Katelong kubor kaya tu, bau teu Briew udai ubam syam latre ban kam, bau deu kupa jong itei kelung. Laong, mana ka jingdon ka ejahar bal ujor da ki bahiyeng ketika Longkmie ka bala tip kum ka kong dari saling dok kan si arpaun rius nam karta, bakim pediang bakan syam yala ka jing im jong ka hi bari Khun, haka artari uleber araja arpusan, kumta ki Pulit, kila kiam yu ban Tohkit yu. Kumban syukudo baka kong dari Shah bat Khun jongka kila ja na la ying haka janmit jongka sita regular araja arpusan kata hadin artali ki hearing bala court daw judicial magistrate ka East and West Khas District bat lalap yaki met yap jongki haka step ka babut naga jaka penlang batang lai hadu sauput ka jingjirliu. Yaki basa jong gini shikmi shikun la tap don buram haka no pai singi jong ka south regular araja arpusan shi singi hadin bala pendap yaka postmortem yaki hanigrims. Nakajingkam ka kong dari Shah bau teu Briew udiu kupa jong ini kelung baka pun haus nam baladam uniu Briew la berngam berset ya ka bat ki bahayeng bat bakim dai ban penkam kupa ya anda kala dapan kaya Khun jong karu uniu Briew udang beteng berngam ya ka bat kumta ki bahayeng kila ujo da ke ejahar ham Mairang Police Station ban ya daya ka bat ban yo ban le ya ka DNA test Hadian kini lakot ya ka hearing ke beningkong haka arpusau tarik urempang arja arpusan daw judicial magistrate East and West Khas District badi ka ba arpat ka balakot haka arpu pratarik urempang arja arpusan hendrei lapen kenria saka wipat katarik bat hadian katai kalawan jiano katai ke jingjia lapen ban yakibat yap jongki na katai ke jaka perlang Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Haka bam bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya